Ha ka sngi kaba ka Ri Bhoi District ka la lah ban ïohi ïa u motdur ba shyrniang jong u Myntri Rangbah barim ka jylla, u Dr. D.D. Lapang, ba un ïeng ha khmat jong ka jaka pule kaba don ha Mawdiang Um, ka Ri Bhoi College, ka la don ka sur jong ka kaba la pynsawa na u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, kaba u la phah kum ka khubor. Ha katei ka sngi, ka 13 tarik u Rymphang 2024, u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong, uba la shah khot kum u kongsan, u la kren halor kawei ka mat kaba ïadei bad ka jingbym kynmaw ki paidbah ka jylla ïa ki nongïalam kiba rim. U Bah Prestone haba ai jingkren u la ong, kane ka juk kaba mynta ka la klet ïa ki nongïalam kiba rim, kiba la noh ïa u synñiang ha ka imlang sahlang ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Sngewbha ban ïa thap kti. Khublei shibun, sir. Ban kynshew ïa jingstad, ong nga ba ngin kjit na ki kper ba ngin wad. Eriong ki wan shoh, ka mynsiem ruh ka noh, U Blei ngin ïaisnoh, aïom tsiar ba ngin ïoh. Jingsngewthuh jingkynjah la bun sien ki kyrsiew, u lok ba ka dum ha ki khmat u wan krei. Sha jngai na la shnong ki kyrsoi ki ummat, hangta ïa U Blei ban duwai ban phira. La shah peit sha ki kiar jong phi lum ba ngan bat, ban kot sha ka thong la ki sheptieng ki thar. La shah peit sha ki kiar jong phi lum ba ngan bat, ban kot sha ka thong la ki sheptieng ki thar. Hor kit ba ngan ba ngan ym klet la dei dei, temple jingïubi mawrubi lor morti. Hor kit ba ngan ba ngan ym klet la dei dei, temple jingïubi mawrubi lor morti. Ha kane ka juk kaba mynta don ka jingïasngewthuh bakla. Namar ha ka kyrteng ka jaitbynriew, teng teng ngi sngew ba kine ki riewriem, ki leaders ki jong ngi, ki khlem ai ei ei ka contribution. Nga kwah ban phah ïa ka message sha baroh jong kane ka generation kaba ngi don. Ngim dei ban klet. Dei kine ki riew rangbah, ki riew shampang, kiba la pynïoh ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi long kumne kum ngi long mynta. Nga ju kren bad nga ïai pynkynmaw bad nga ïai kren khamtam ïa ki khun samla jong ngi. Ngim dei ban shah ïalam bakla ban ong ba kata ka jaitbynriew jong ngi ha tmier ka riang. Kam dei kumta. Ka jaitbynriew jong ngi ka ïeng ha u pillar uba skhem tam hapoh ka jingïalam ki nongïalam kiba la leit noh bad kiba dang don mynta. Ka jingphla shen mynsiem jong i Ma Lapang kaba ong, i mei jong nga i ong kam lei lei. Shakri ha kano kano ka dur ka sur kaba phi long. Tang ba phi dei ban ïajan bad U Blei. Kata ka dei ka khubor kaba shai kdar. Ngi ki nongïalam ha kane ka juk kaba mynta, nga sngew ban ong, u paia uba skhem tam ïa ngi dei ka jingïalam jong U Tei ba la jrong. Na kata ka daw ngam ju pynduh mynsiem ïa ki khun samla. Namar nga ong ïa phi ngi long emotional palat. Ïa kren ïa kano kano jaitbynriew. Nga ong haba ngi ïeit jaitbynriew, ngin dem khohsiew khrup ha ka temple jong U Tei ba la jrong. Kaba nga sngewtynnat shibun eh ban ïohi ïa une u statue jong i Ma Lapang. Khublei shibun nguh ïa phi ki Young Minds Association. Phi jied ïa kane ka jaka. Nga ruh nang pyrkhat trai hajan madan football, lane hajan DC office, lane hajan ban buh maw lehse hangtei sha kitei ki thaiñ jong ka Circuit House. Hynrei phi buh ha kane ka jaka kaba ngi ong ka temple, ka jaka kyntang jong ka jabieng ka Ri Bhoi baroh kawei. Kata ka dei kaba donkam. Bad ka dei ka nuksa kaba khraw. Ai ba ki khynnah ki khun samla jong ngi kiba rung ha kane ka campus, kaba nyngkong kin ïohi ïa ka dur jong i Ma Lapang. Kaba ar kin ïohi ïa ka history lyngkot ka jingim jong i Ma Lapang. Bad kaba lai kin ïohi ba ka don ka thong kaba ka generation kaban wan kan hap ban pyndep bad ban ïai pyndep na kawei ka pateng sha kawei pat ka